Kumba ha ka por 9:30 duna eiei jong ka miet 18 tarik Nailur 2023, ka la mih ka jingïakynad huri hura bad ïashoh ïadat kaba jur haduh ban da poi sha ka jingpynpait ïa ki jingkhang ïit ha jaka sah pule ki khynnah shynrang ka North Eastern Hill University. Ym tang katta, ka la don ruh ka jingpynjulor ïa ki kali kiba pynïeng marjan bad katei ka jaka sah pule. Kane ka jingïakynad ka la thanda tad haduh ban da wan ki bor pulit kumba ha ka por 11 baje eiei. Katkum ki jingtip ba la ïoh lum, artylli ki kali ki la julor bad kawei ka dei jong u in-charge ka Mawkynroh Police Outpost bad saw ngut ki khynnah pule kiba la ïarah kti uwei ïa uwei pat ki la mynsaw. Haduh ba pyllait ïa kane ka khubor, ym pat lah ban tip thikna ïa ka tynrai kaba la lam sha kane ka jingïashoh ïadat hapdeng ki para khynnah pule bad ki jingtip ba bniah yn dang ïoh lum na ki bor pulit bad ki bor ba dei peit ïa kane ka jaka sah.